Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat bad ïoh mynsiem shisha ban ïohi bad ban bud nuksa ïa ka jingïatylli ki riewngeit ka parish Marbisu Mawïong Nongthliew, kiba la trei shitom met bad mynsiem ban pynurlong ïa ka jingtei ïa ka ïingmane kumba ka long mynta. Lah ban pynkynmaw ba ka jingtei ïa kane ka ïingmane ka long tang da ka jingïakunai bad kynshew pisa ki paid riewngeit jong ka Balang Dong Mawïong Nongthliew, kaba kynthup ïa ki 40 tylli ki longïing kiba kloi ban shah shitom bad trei bor bah ban pynmih ïa ka pisa kaba donkam ha kaban tei ïa kane ka ïingmane kaba la ai nam ha ka kyrteng U Khrist U Syiem. Ha kane ka sngi u Phadar John Madur, u Diocesan Administrator, u la long u nongkñia rangbah ha ryngkat ka jingïadon lang i Father Richard Majaw, Parish Priest ka Marbisu, i Father Pascal Lyngdoh, i Parish Priest barim jong ka Marbisu, ki rangbah bad ki tymmen basan na ki balang bapher bapher jong ka shnong Nongthliew bad ki riewngeit jong ka shnong Nongthliew. La pynshongkun da ka jingïadon lang shriak ki rangbah kiba la mih ryntih ban shim bynta ha ka Mass Bakhuid ha ryngkat ka jingïadon lang ki longkmie bad ki samla. La pynshoh mynsiem da ka jingrwai na ki choir ka seng samla jong kane ka thaiñ. La ïoh ruh ban ïakren bad ki katto katne ki nongtrei balang ha kane ka shnong kiba la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la ai buit ai bor ïa ki ban pynïeng ïa kane ka ïingmane bad haba kylli kaei kaba pynlong ïa ki ban tei kane ka ïingmane, ki la ïathuh ba dei ka jinglong jingman jong ka ïingmane barim kaba la shu shna malu mala da ka tin. Kane ka ïingmane ka long kaba synjor haduh katta katta ba ka la pynplied ïa ki khmat jong ki rangbah bad ki longkmie ba ki dei ban leh ei ei shaphang kane. Bad kumta ki la rai ba lada ka long kumno kumno ruh kin trei shitom na ka bynta ka lawei jong ka balang ha kane ka thaiñ. Da ka jingpyni nuksa jong ki rangbah bad ki longkmie ban trei bylla bad ban buh ïa ka pisa ha ka bank na ka bynta ban tei ïa kane ka ïingmane, ka la ktik mynsiem ruh wat ïa ki khun samla jong kane ka shnong ba kin ïasnoh kti lang ban shna bad ban trei shitom na ka bynta ka ïingmane. Hapoh ka jingïalam ba radbah jong u Rangbah Balang u Bah Rowland Mawlong, u Assistant Rangbah Balang u Bah Richard Syiem bad i Kmie Balang i Kong Lucia Ipides Lawriniang, ha ryngkat ka jingïasynran lang jong i Father Richard Majaw kum u kpa mynsiem kane ka parish, i Father Henry Manar, i Father Pascal Lyngdoh, ki paid riewngeit ki la lah ban pynurlong ïa kane ka kam kaba don burom. To Blei Trai Kynrad jong ngi, da ka bor ka khraw jong u, un pynkyntang ïa kane ka duwan ka duwan bad ïa kane ka ïing ha kaba ngi ki shakri jong u ngin wan ban mane bad ngin pynsleh ïa ka. Khnang ba kine ki dak ki shin ba ngi ïohi kin pynpaw ïa ka jingmaïa jong u Khrist bad ka Balang. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. Por ngi ïoh ban pynsleh ïa ka wan, ban ba baroh ba ïoh ki ba jong kane ka ïingmane. Lang ba baroh ki ba baroh ba ïoh ki ba. Kiei kiei baroh ki sdang na u Khrist, bad ki dei ban kut ha u Khrist. Kiei kiei baroh ki long na u Khrist, bad kin ïoh ïa ka jingpura ha u Khrist. Kane ka dei ka jingngeit jong ngi, kane ka dei ka jingkyrmen jong ngi. Ba kiei kiei baroh kiba ngi leh, kiba ngi trei, kiba ngi ïaroh, kiba ngi kyrpad, kin poi sha u Trai Jisu Khrist. Para bangeit ba ïeit, ngi la ïohsngew ha ka jingpule kaba nyngkong jong ngi ba kumno ki khun Israel ki la leit sha u Dabid bad ki ong ha u, to long syiem noh ma phi, long syiem noh ma phi kumba long u Saul. Ka jingmut jong ki kam da dei eh ba ki kwah ba un long syiem, ba un long nongïalam jong ki, hynrei ba un ïada ïa ki, ba un ïada ïa ki na ki nongshun kiba don sawdong jong. Ba la pynsleh ïa u Dabid kum u syiem ha ka por ba u dang khynnah. Bad ynda u la jop ïa ka thma pyrshah ïa ki Philistia, bad ynda haba u Saul u la shah rem ïa ki Philistia, bad dei u Dabid uba la ïarap ïa u, ba la pynjop ïa u ïa kata ka thma, ki khun Israel ki la ïalam ïa u Dabid ha ka procession, bad ki la ong ba u Saul te u pynïap tang da ki spah, bad u Dabid pat de da ki hajar bad ki phew hajar. Ki la ïaroh ïa U Blei, ki la ïoh ïa u briew uban long u syiem, ki la ïoh ïa u briew uban ïalam ïa ki, uban ïada ïa ki, uban ïalam ïa ki ha ka thma ban jop ïa kiwei pat de ki hima. Bad ngi tip ba kumno ka hima Israel ka la pait arliang bad ka la tlot bor. Bad kat ha ka por ba wan U Trai Jisu Khrist, haba la kha ïa U Jisu Khrist, ka la tlot bor haduh katta katta ba ka la shah synshar ha ki nongwei ha ka hima Rom. Ha kato ka por ki la shah ban beiñ, ki la shah leh beiñ, ki la duh ka nam, ki la duh ka burom kine ki Israel. Bad ka jingangnud jong ki ka long, ka jingangnud jong ki ka long ba kim ïoh da uwei pat u nongïalam uban ïaleh pyrshah ïa kine ki nongwei, uban jop ïa kine ki nongwei. Te nyngkong nyngshap ngi sngew U Blei ba ngi ïoh ïa kane ka ïing kaba thymmai da ka jingtrei shitom jong ngi ki paid riewngeit jong kane ka tnat shnong jong ngi. Naduh ba ngi sdang ïa kane ka ïing mynne, ngi sdang nyngkong naduh snem 2013. Kata ngi kynshew pisa shi shi hajar shi ïing man la ki thliew ïing. Te hadien kata ngi don ha la ki jong ki jong ki seng, ki seng samla, ki seng longkmie, ki seng longkpa. Ngi lum ha la ki jong ki jong ki fund. Ha por kaba kut snem pat ki sa ïa ai sha ka balang hi baroh kawei. Kum ki seng rong kpa ki leit ban trei kup ktieh, ki leit ban thla dieng. Bad ki seng longkmie pat ki leit ban thiew kymbat ktieh. Bad ki seng samla ruh ki leh ha kata ka rukom, ki leit ban thiew kymbat, ki synrang pat ki leit ban kup ktieh. Ta ka daw pat sa kawei pat ka pynlong ïa ngi ba ngi lum man la u bnai shi shi kilo shi ïing khaw. Kata kaba ngi leh hangne hapoh balang shnong jong ngi. Ka jingtei jong kane ka ïing mynne nga kwah ban ong, ka dei ka jingtei shitom jong ki para bangeit hangne hapoh Mawïong. Hangne Mawïong ngi don tang 40 tylli ki ïing, ïing Katholik. Bad baroh na pdeng jong ki ki dei tang ki nongrep. Ym don mano mano ba trei kam sorkar, ym don mano mano ba trei kam kontraktor. Hynrei ka dei ka jingtrei shitom jong ki. Ki la phah pisa la kham slem. Bad ki la sdang ïa kane ka ïing mynne mynta shi snem shi snem tam ïa. Ka dei ka jingtrei shitom kaba jur bha hapdeng jong ki para bangeit. Te ngi sngew ban ong, na ka bynta jong ngi ki paid riewngeit, ka dei ka nuksa kaba khraw. Ba lada ki para bangeit hapoh ki thaiñ nongkyndong ki lah ban tei kum ïa ka ïing mynne la jong ha kane ka rukom. Ngi sngew ban ong ngi baroh lada ngi don ïa ka mon kaba skhem, ngi lah ban trei, ngi lah ban tei ïa ka ïing mynne, kane ka ïing mynne Blei, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Te ngi sngew ban ong ha kane ka khyllipmat ngi pynpaw ïa ka jingsngew ïa kine ki para bangeit ka jong ngi, ba nga ngeit skhem ba U Blei un sa kyrkhu ïa ki. Bad ka sa long ruh ka jingkyrkhu na ka bynta jong kiba bun ha kiba peit ïa kane ka ïing mynne, namar ba ngi sngew ban ong, ngi dei ban lah ban ïeng la jong ki jait ha kane ka por. Tang kine, khublei shibun.